Blay pi ki perlok ki begi junga pen subhai pi session hapo jonga ga series jonga ga jehi ka jungi ya ko pag pi khat na ka gospel ka ba kum jong Mathias pat unta ka singi poi haka lanong ka ba Henry ka khat ka ba arpo sau ka ba ong phim la ban chakri ya ki arngut ki kandat lada ni phai khet e shaki ki khat ki ba ladap ni la ba u jisu u hikai shpang ka spa bat ka jingyo I ka ba kan jaman sem jungi u ong ngi bangin lum ya ka spa ka ba habane but nilaban don yang kata jingyo I ka baha dan ka jingyo I ka miet nang ta ni de bandon ya kata ka donot ka ba ngaurit ka ba penlet jumut ha kata ka hima ka ba ka jong play menta ka singpat impule ya ka dekot ka ba arpusa ha ka ba ujisu uhikai ya ka ka ba khain borba uang gumne amdon ka bala ban shakri armud ki kanrat na ba un isi ya we pat lane un bat ya we but un landet ya we phim la ban shakri ya oble but ya kaspa ujisu ong phim la ban shakri armut ki kandat mi bhaya ke ek ba ujisu karna ne shem la ong ba kalong ka ba ban shakri ar kandat henry ong phim la kalong ka ke ba tikna ba ka ong ba dan bala ban shakri armut ki kandat larangi bhaya por jong ujisu christmas chwa hagitu ki por ki dang practice ya kene ke jinglong mrau unu bru ba shim ya kanu ram na unu bru ulapan siu yu uda ka ba ulong kum umrau untrei hayeng jong kat kum kata ka por ka ba kilabu kata ka long out of topic but umrau ulapan le tang ulapan je tang ya uwe ukandrat ni ulapan don tang uwe ukandrat te lada udon argun ki kanrat ki ba ai hukum yu ha ka cukup por kalong ka ka ba umla ban ko ngu yo la se uwe ukandrat uphat la ka wepat uwepat ukandrat uphat la ka wepat umla ban ko ngo arngut ki kandrat ha jo por par ude ban jet tang ya uwe ka jika jong unjisu ka bo ya ka jo ka norim ha ka donor ko jongi barok nangi ni shakri ha ka jim jongi ka jingkeli kelong hatu fidani ukandrat ka jingkeli kamde hatu ba fidan ukandrat Henry ka jingkeli kelong yanu dene manu uta ukandrat jongpe phimla ban shakri ya uplay ban ya kaspa menta ka ikata kaspa filabang kali kaspa hang ne ka thau ya kata ka pisa ya kata ka jindon ka jingem ya kata ya ki ki spa ki ba kenja perthai ngani thoi phi ba kaspa dan ka pisa kamlong ka pop ka bible kam jukan persha ya ka spa dan kam ju ong ba kalong ka pop ka jinge ka wan haba ka pisa kalong ka kandrat ka jumpi haba ka jingrai jumpi la control la kata ka spa ban ya ka mon jong play ka spa ka shimno ya kata ka jaga ka bade ka jong play ba kata ka long ka download ka jong pi dena mar ta ujisu shem la ong ba phim la ban don ya ka spa wong ba phim dei ban shakri ya ka bisa phi ka kata ka jingi pher pen jong ni ar li ki kentin kalong ka spa ka jongi ka spa ka bangidon lane ni long ka jong ka spa kalong ka jongi lane ni long jong ka spa kadon kata ka jingi pher pen jong ni ki ar li ki kentin perkat sipor ka kata ka bakata ya ka jingrai ka bakrao jongi hatu ya kata ka jingrai jong ka jim ka jongi hatu ka dei ka lawai ba pernai ka jongi ka career ka jongi ka jing shim kerpang jongi yanu ka jing bha jong ka jinglong jong phi ka jingklo jong phi ban kongu ne kata ka jingklo jong phi ban kongu ya uble hatu ka dei ka jing I jong phi ya kres lada ka jing I jong phi ya kata ka jinglong shngai a security jong ka spa ujisu uang ka jingile ka bakarau jingi kam de u soitan barabor bonusin de ka jing I ya kata ka ka bakan jamet namar baka spa ka kular ya ka jing sngot ka jing sngo shngan ka jing job bat ka jingman henre tang ublehi ubala panhun ya ka mensem jong bro ujisu kelingi ya ka jingkeli ka basuk bah bat ka bakongsan ba manu badan hakata ka khat jong ka donor ka jongi hatu de uble lane de ka spa phimla ban ai ya ka download jong pisha kini ki ar haju kapor namar uwe untam ya uwe pat barapor ka perthe ka ong im na ka banta ka ka ba phila ban kamai henry ujisu ong im na ka banta jong uta uba ai phi ka jing pam jikut jid bha yala ujong konrat namar ukandrat uba phi shakri menta kalong galenti jong ka jing jong phi lashai lene ka rai kumno ka jing jong phi kalong lashai yen second phi ka bi pat ka section na ka banta ka pom jong play aman